Kong pedang sopai pi kilong kemi kilong pa ki kun samla senang berkente hang ne pok im lang salang hang ne pok ri berjat meru nyau trep ke jongi bat kom juru kamtam ya pi ki kun ki hajar jong ki malang rin ha ka jing sisa ngilak kwa ban ailat ya ki rangba ki basyong hang te burs council ban trei ya ka kam klem da pentut ya ki ten rei ka basosi ka long ba ngiu i pat ba kini ki rangba napok kahima ka jongi hadin baki mi na kajing yasong meeting nani ka hearing ka balakot da ka executive committee jong ka Khas Hills Autonomous Council menin kasni shitarik Jun arjara ponreu balak penyat ia ka hearing ka meeting da i MDC Bedon Burom jong ka Mautarasan i bak powel soklet i balongru i EM in charge jong kalan haga jing don lang don rekat jong MDC Bedon Burom iba Sebor Warba iba longru MDC jong ka Maukan Raw Constituency but EM in charge jong ka finance haga jing don lang don rekat ru jong ki officers ki bapet ki bakmi ya ka tanat ilaka nakaliang jong ka council ki lakhot yangi menin kesngi hadin makilayo ya ka judicial reports ban bisar benia tang baki bisar ya ka ki bami na po ka judicial report sendiri ban panru ya ka public opinions lani ka ta ka views ban yo ya ka clear picture ka ke jingkwa ka ke jingdon kam jong kun hajar jong ka himalang rin hatu kini ki kun ki hajar jong ka himalang rin ki long em ki ba asap haba ki ra ki mi sakmat ban mi ban complain persya ban suspend yo pa im nang taisin sin yong kenang bakas council kan yo ban sim ya karai lakin reinstate ya suspended im lane kin wanra da ka fresh election hapo kahima langrin te ka bangas sew lengo bat ka basnyo thamula ka luang ba menin haswa bakin rung hapo ka hall kini ki rangba napo kahima bat ngan nut ban ong ba kini ki rangba ki long ki ba asap nomar balai menin swa bakin rung ki khamra ita ki press ki media bat hadin balami nang taru ki khamra kita ki press ki media lani kham panjing bit nangi Henry ki mi ki pensai penban haki press ki media bat ngan suong hakmat jongi iwei bapet ya kane ka khubor kane ka si kalong ba kajing mi jongki haki press ki media ka dei namar ba kajing asap ka jongki ka baki menut ban kren hapo markhmat bat ki EM in charge bat ki officers bat ki para markhmat bat ngi menin hapo ka hearing markhmat kimnut ban keren namar baka don ke jinglek bakla bat ke jinglong asap jongki tak tahu ki keren no haki press ki media tak tahu ngong ba kani ke jing keren jongki ki press media ke dei tang ke jing kwa jongki ban pentut ya ke jing terikam jong ke neka isi ki mentah kani tang ka but ke ba ki kwa ban pentut ya ke jing terikam jong ke neka isi ki mentah bat hangi ngak la ru ban kentok kalong ba dei ba don ki MLA ki MDC syong tenum bos kiba kenshot ya kini kiba kwa ban penkelumar ya kakam hima ke jongi dai badon ki MLA ki MDC syong tunum bos kiba kwa ban penkelumar lengba ke jing kenshot jongki ya kini ki rangba namar balai kini ki rangba hang ne kiba mi ha kini ka news pet hang ne ngiu i hang ne ya usketri barim jong ka himalang rin iba watlat lingdo ibalong i Sekretari berim hapok ke isi jong Brilliant Henry Imyong ubala syaweng no haka executive committee jong ka Khas Hills Autonomous Council haka Praterik April ajar ponreu ngiyu i ya deputy im jong ka Himalang rin ubadon haka isi jong Brilliant Henry Imyong balong ru uspra arkmi bat Brilliant Henry Imyong ngiyu i ru ya imabol dwes hangne ibalong ikni rangba jong acting im ubala syaweng no haka Khas Hills Autonomous Council haka Praterik April ajar ponreu halor gitu ki nongrem ba wala sei marwei sop ya kapisa arklur khatsanlak na jong usnya marjar posau hadu bala ngi syarem la ngi la ban ong bangi la fil no wat ya ka inquiry haka tu kasi bentah te ha ba kumne ka ai ke bangakwa ban ong kalong ba nang ta susu
ki bayang ha kini ka video hang ne ki deiru ki nongkit kam jong ki parti Syong Tunum Bos. Ngam kwa ban jar kerteng ke parti ayu bat manu ta bakit kam jong ke parti Syong Tunum Bos tang ba ngakren bet hang ne ba ki ba yang ha kini khmat jong ki press ki media ki dei ki nongkit kam jong ki parti Syong Tunum Bos. Dei halor kata ka nong rim ngakren bet hang ne kalong ba dei badon ki MLA ki MDC ki parti Syong Tunum Bos ki bakwa ban penlemwir bakwa ban pen mi surok ya kini kenang ban seu kelumar lane ban pentut ya kijing terikam jong ketika isi ki pemerintah. Tina kaliang jonga kemu presiden jong kasang sama himalangrin ngasau ban kentu kalong ba habaka kam jong iki pajba ngila dep haus nem ara cara pulai. Kabasa mentah ngin ailat ban ngin syania haga keti jong kirang ba. Kata kadai ka ba nakaliang jonga kwa ban pensau. Nai dak kwa ban pen kelumar jingmut. Nai dak kwa ban yo attention lengba pimi hapok ki press ki media. Ban yo attention. Lane ba pen kelumar jingmut ya kini ki badon mentah hapok ke isi ki mentah. Namar ba ladengim batai mangi ban ong bangawan ra yangi dak election, wara yangi dak lane reinstate ru. Maki kila dap tip ya ka ai ka bentah ka baki ki dai ban le. Kila dap tip ki kam start ki kam syampang maki ban yangi. Namar balai maki kila dai ki bang ngihi manga mapihi ngila ada pen ko bore ki ban pen syong ye ki hakatu gejaka bat ban don ke jingkit klik nam ta jongi te nakaliang jonga kemu presiden jonga seng samla ngapen pau hang ne ba kani ke jingmi jongki haki press ki media klaim dapan jing bit lem swa nangi namar kila pen mi lang ke kerteng jongi ke seng samla ni sau ban ong ba kadai tang ke kam politics ba la involve mano nari ibalong ki MDC, ki MLA, parti Syong Tunum Bos. Tak kataw na kaliang jongi kum kasang samlangi ay kajing kersan, ni ay kajing syania ka papura, ha kajing yalam, kajing penyat jong kadika isi ki pemerintah. But kum bangaong ba kakam jongi kajing komplain jongi yo paim nang tasing im yong haus dem arjal pulai, ngisim magadi kakam jongi ki pajba. But hadin bakas council kala ra siya ka judicial inquiry kapami na kata ka judicial report ni simba kadai sa kahakti jong ipat jong kirangba kadai sa hakti jong kirangba ban pet ban kemi ba kata ka jing complain ka jing ujor jongi kalong em ka basyong nongrim but ka syong hakti jong kirangba lakin wanra da ka election fresh election lane kin reinstate pa im nang taisim simyong nakaliang jongi kum ka sang samla kanu ka senjam kanu karai kabaka executive committee jong ka khashil atau mas council ka sim ya ka senjam lani kale ya ka badai ban le ni priang sobha bat ni kersan ya ka ai ka maki kile namar balai ni nyimnut su ban syania khamtam ya kini ki breu ka bami hakmat jong ki press ki media menin kasni namar ko bangong epi ini ki dai ki dukot ki deputy CM ki secretary jong ka isi kabala syaweng no haka kasil atau mos council haka praterik april arjar arpaun riu nang ta susu ki deiru ki nongkit kam jong ki parti Syong Tunum Bos te ban la dangar dailai babatai detail hangne sibun ki ai haka bakan nongrim kabangi complain no nang tasing imyong i complain ya ka 50-50 share polisi keba implement ya arteli ki lengkot kendau hopok ke himalang rin kalau langam telabat penentang li kaba laksna hau arajar kadwei tangba kidon ki bayang hangni ki ba akran persyak hangni kalong ba maki kidon benta kilong ki advisor jong ketika isi ya ujar kadwei but hadin bangi tung acting ya Brilliant Henry im yong ha arjar polai ru uyang persyak ya kata 50-50 tangba penban ho arjal pusa undala syong ka syuki la don ha kabor dama hipat implement bat kubur ba ukwa ya kata ka 50-50 share te hang ni ngaso ban ong ba kani kala dei penban ka klan interest kam dei su ka public interest ngala lam i penban ba imat bangi ki kun ki hajar jong ki himalang ren ngila sasim kabu hakini ki sim yong klan lani kini ki Sim Yong. Nabenta kajing yakni syuki sim acting sim ke jongki
Ipen kelumar yau pai ba na sosnong. Takadaw na kalyang jong aku munong yalam jong sing samla. Ngan yai pensyai syapi ki kun ki hajar, inam ino ya ki kun ki hajar. Nginam ailat ba kini ki ba la ban syong hakasuki sim acting sim kin le don bor bat kin pensat sri yang ngabat ya pi kom ki pai ba. Namar katang ka kubor bat ka kerwo ka bangapa syapi ki kun ki hajar jong ke hima bat komjuru syakari bekajat benriu. Let's say hakini kisngi dada kat council ka sim ya ka no senjam nakal yang jungi kun samla ka himalang rin ni ai ke jing syania bat ni kersan pura ya ka senjam ka baka KHADC ka executive committee ka bala yalam da ka VP ni ai ke jing kersan ka pura haki namar ngitip baka ka baki kile da ka jing kitli bat hadin baki sngotu bat lap bat pule biang ya kabaya day bat kajing tengku kamtam bat kaan. Namar kata ka kamram jungi kipat ba ngila dap pendap kabasak mata kedai hakti jong kirang ba. Bat balai ngaong ba lengba kajing involve jong kini ki MLA ki MDC syong tunum bos ki pen kelumar ya kahima ka jongi. Namar ba wat ya ka seng samla ka jongi. Lengba kajing involve jong ki MLA ki MDC imut ban parie labe pempat arliang tang ba syuong no ba hapok ke jingelam ke jonga komu presiden rengkat bat ki nong yalam jong ki unit beper ke jongi ki kun samla ke jongi ki yu ijingai kata haswaba kin pen urlong ya kata kom ka seng samla ngila yo no ban be no ya kita ki arngut ki dkhot jong ka seng samla ki bala involve no ha kita ki parti syong tunung bos dan ki MLA ki MDC parti syong tunung bos. Namar kata nakaliang jungi kaseng samla ngim ailat ya la pidai ki sim le ne pidai ki menteri ki lengdo ne pidai manu ban sim kabu ban penonkam yau pajba jong ke it ke hima. Namar kata ngi ai ke jiksania ke bapura ha ki MDC ha ka executive committee jong ka khashil atmos council bakin le ya ka baki dei ban le ba bakin le ya ka badon kam ko le sibun